por kala biang mangin sedang no ingin ka jing syakri jongi yang ni ka por ningkong sngewbha aingu ya U Blei ula don ringkat bat ni hakini ki atli ki snem ngim sim na yo e kalat bangin rakhi e ka women's week ba ka women's sunday ndrei U Blei ule snei ban pelat chiliang yengi bangila yo pat e ka snem ka mamenta bangin rakhi ya ka women's week ba ka women's sunday ka jongi bat ni aingo ya U Blei ba ula don ringkat bat ni kom ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh nado ka bas dang jong jing rakhi jongi ka women's week arpho kaha ka bangilala ban pendep yagi program ki ba pher hakani ka tayo hi baroh stiyo ni aingo ya U Blei ula don ringkat bat ngiru ha ka Jingiaseng ka jongi ka ba mendem stem bat ba ula Christian bor bat ula penlapat yangi bangila bandon pan sa sisien hakani ka yeng ka ba kentang ka jong u hakani ka no phai sngi jong kani ka sngi bangin yo ban mane ban syakri ya u hakani ka sngi ka ba kerpang ka jongi kom ka Jingiaseng Kynthei ka women's sunday ni ai U Blei sibun ye Mrs Carienea L sun ibla pelat khnang i kapor jong i banwan banyarap lem yangi ha ba sam i ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha ka ni ka Jingiaseng bat nginget scam ba U Blei un Christian bor yala ka jong ka syakri ka jong u ka ba ula khot ba ula penpoi po jong ka ni ka balang ka jongi ha ba insayang ha ka por ban keren hak ba insayang ban plai ka khubor apeng jongi hak ba sedang pedang sngewbha ya pi ki prawngit baroh chen ka jing syakri lang ka jongi nadui pastor wat laim dan rengkat bat ngiru balong pastor jong ka balang ka jongi ya ki temen basan ki khot komti balang ya ki long kemi ki long kpa ki khon samla bat ki khon heb ki barin kat ki bala banya don kat lembat ngi kan ki Jingiaseng bat khamtam ya ka choir jong ka Jingiaseng Kynthei jong ngi ki ban sa ai ka jing ruai bakar pang jong ki la siben yang so baru yai ku i kong is ngo thu i wan kat bat i lok jong i bat ni yang so baru ya i sang ni ka jing syakri lang ka jong ngi yang so baru i ki para bangeit ki perlok para jor baroh ki ban sayo ban ki ban saya sim bentalem bat ngi kan ki jing syakri ka jongi lengba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian jong ka balang ka jongi ka balang Presbyterian Mawroh ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh ka ai U Blei women's sunday ya phi baroh ha ka kerteng ka ba ka ba don bor ka jong utrai jongi uji sukris tungin duwai ba U Blei un long ringkat bat ngi lengba jong ka ni ka por kaktian ka jong U Blei ka ong kat kom ki sam chis pa khat pra kat khot ka ba arpusau kani ka sngi ka long ka ba utrai la penlong ngin chat kemen bat ngin sngau kemen haka ka sam ka prapusan kat khot ka banri ka ong ali tu ngin yamani bat dem ngon ngin dem khot siu khamat utrai nong thau jongi tungin phai cho U Blei ka jing duai kok pa jongi ubah neng wan ban dem ban aingu emia U Blei na mar mele isnei ban penyo pat engi ni ka lat ku trai kom ka Jingiaseng Kynthei bangin yo atrai ba ban rakhi ka ni ka women's week bat ka women's sunday ngila du ya ka ni ka jing rakhi hakini ki atli ki snem na mar ka jing don jong ka jing pangklam ding aingu emia ban pelat chiliang engi bang yo hau ni usnem arpo ban rakhi ka women's week bat ka women's sunday ni aingu ki jing don kat ka jong me bat ni lengba ka ni ka tayo ka jing rakhi ya ki program ki ba pher bat hadu ka ni ka Jingiaseng ka ba men step ba melari lam me ka jing syakri ka jongi bang ngit scam ba ka jing don kat ka jong me bat try ba engi duai ka jing don kat ba ka jing lam ka jong me ngi lengba jong ka ni ka jing syakri ka ni no phai sngi ka ba menta ni aingo eme U Blei na mar melong Blei jong yu badap daga jing ba ka jing isnei ni duai ka ba me men isnei ban pen kentang ban pen khot yengi wei da ka snam ka jong me ban pelong ngi ba Vietnam ban syakri me isnei ban don kat bat ki benta baroh ki bangin pendep leng ba jong ka ni ka jing syakri ka ni ka por trai na do jing duai ki jing pulih ka ktien ka jong me ki jing duai bat khamtam mi ka khubor ka bangin yo asngau lengba ka syakri ka jong mi isnei tribe ban Christian bor ban pun ko bor halori wei da ka bor ka jong men sim ba khu jong mi khamtam mi ka syakri ka jong mi ban pen slek ko trai da ka umpnyang men sim ba khu jong mi
isnei rap ingi atrai leng bagan ka por bangin dan sipor ban slok ha jing jar jar ba jing kan tang jing por lem ban mi ai bo mun sim jong mi unya un khilai lu ja preng jong i atrai ngawi ka jing elam ka jong mun sim ba khu jong mi bangin yo ma ki jing patmai bor leng bagan ki jing shakri ka jong i isnei ban dan kan ado ka bas dang ado ka bawai no jong ani ka jing shakri ki jong i bat ai ba ki baroh ka bangin yo ban pendem kin long atrai ba priang hona khamat ka khet ki jing isnei ka jong mi simti yangi wei kum ne kum bangi long simti jing duai ki jong i ba bat klet ikilat kilat ki babon damangi dam ban duai ban khot kerpat ka kerteng em ko dan bor jong trai jong i Jesus Christ amen nginyar wai ki jing wai ka ba ars pa lai khandai bat hadin jong ni ki jing wai ngan sngewbha ban kerpat I Mrs Nisha Lin khaling do bain se lam ka jing puli ka tin ka jong U Blei bat ki jing duai alip hi khon U Blei da jingkemen tungin wai ban pinsawa jing U Blei saudong ka khet utrai ngin nang ya chasiyon siyon itanat jong utrai ngin nang ya chate chasiyon chanong ba bakho jong utrai ka jing wai ka ba ars pa lai phandai Alipi onu blei da jinkmen tungin wai ban pen sawa jing U Blei ban pen sawa jing U Blei sao dong ka kenu try sao dong ka kenu try in nang yan sha siyon itin na jong u try in nang ya sha te sha siyon sha nong Baba ko jong u try Piki kon os imneng do kun til nam klem wai Ben la kerteng u try geleng Ben la kerteng u try geleng ba ben ri dim you try ba ben real tim you try in nang yan sha siyon itin na jong u try in nang ya sha te sha siyon sha nong Baba ko jong u try ulum se yon badam da buram jong u try ngin yan halen tik syar nella ngin yan halen tik syar nella ban poi ring neng per nai ban poi rib neng per nai ngin nang yan sha siyon itin na jong u try ngin nang ya cha te sha siyon sha nong Baba ko jong u try jing wai chang on yai sa gan ba sha prang nang yan ngin nang ya cha kari u try
Nang ya cha kari utrai riba tiang bam ju blan riba tiang bam ju blan nang yan sha Seyon iten na jong u try nang ya cha te sha seyon cha no baba khu jong u try Shwa bangeit lang khot U Blei ki Jingiaseng and puli ka tu ani ki khot na Ektian ka jong Blei bangei la ban shem no Matthias ko len nong ka ba arpulai ka khot ka Blai pinyo Lucas khat khandai sau pu ar sau pu sau Matthias ar pu sau pu ar ikan tien ki ba ong ni a Jerusalem pha ka ba penyap no ikin no ya thu lupa bat ka balen them mau ya kita ki bala pha a pha kat no sien bangalakwa ban kedup ya ki khon jong pha kumba ka siar ka kedup ya la ki khon jong ka hapo ki thap nyang jong ka phi te phimmon uda ong a lada phalatip lupa ma pharu shisha hakani ka singi ya ki ei ru ki badei ya ka jingsuk jong pha henrei menta la buri ya ki na ki khamat jong pha na ba ki singi kinja ha pha ba ki nong shun jong pha kin ya ti kharai sau dong ya pha ba kin ya ker tau wer ya pha bat kin ya sat kut ya pha baroh sau dong bat kin ya pen kelon ya pha bat ya ki khon jong pha hapo jong pha ba kin om ya e no ha pha ya umau halor umau na ba pham shim la ithu ya ka ayom ka jingwan jungo ya pha na markata tu sharai na ba phimtip ha ka noma ka sngi ba utrai uwan utrai jong phi ngine li lang mat pe jing wai kukpa jui ba neng ida man aingu e me ken try ya kan ka sngi ya ka pamela ai hangi kum ki khon ki jong me ken try bangenyo ya ka ban mani ban shakri ha kan ka sngi lingba ka Jingiaseng Kynthei ka women sunday idam ya ka ban aingu e me ken try namar ka jing e ba namar ka jing isnai ki jong me ken try medang pelong yang i kum ni ka mangi long menta malari malakere ka jing em ka jongi bangila try ya ka ban wan ban ki pa sa hisien ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me bangenyo ban ya shakri ban ya mani ban penan buro me ka kerteng ka jong me rai ba phangi dam man ai ngo ikane ka tayo hi baroh shitayo kum ka Jingiaseng Kynthei hapo ka Balang bilayo ban pendap iki program beper lengba ki komiti ki beper akani ka tayo hi ka baroh shitayo bakani ka sngi ka long ka sngi ka women sunday ka sngi ka ban pun kut no ya ka ta ka jingle kmen jong ki kon Kynthei ken try ni ai ngo ya me ken try me la don ring kat ba ka Jingiaseng ka baneng kong ka ba mane ka step bangi duai ko try ka jing don ring kat ka jong me kani ka Jingiaseng ka jong ha kani ka por be ken try ba men da kyrkhu men da pen kentang ki do no ki men siam ki jong yi abangi wan sha ka yeng ka jong me ken try ni thrang ya ka ban yo sngo ya ka tien ka jong me ken try o lengba ka shakri ka jong me mi wan ban bo ti ya khamat jong me ya ka na ba ka long ka shakri ka ba kor ro ka jong me ka ba me lai wan lam ken try ha po kani ka Balang ka jong yi ya ka ban ya sam ya ka khubon na ka tien ka jong me ken try to pan sle me do lo jong men sim khu ya la ka jong ka shakri ba ki ken tien na try ka khubori ka ba kan ai ha preng jong yi ken try kan long ka bor ka jing thau thamai ki men sim ki do no ki jong yi ken try bangi la ban so thu ken try abangi em ma ki ni ki sngi ba ki ya ki ba khat du ken try ngin yet ya la di ken try shimet ka ba kum no ka jing ya dei ka jong yi ken try ki e ki jing trei ki jong yi ken try na ka ban ta ka kam ka jong me ka bangi la le ba try ba ka bangi dang dei ban pen dep ken try ki sngi ki ba sa baroh jong ka jing em ka jong yi ken try khnang ba ka ta sngi ka jing wan jong
yo ko jong me kin trai men shem yangi bangi long kita ki ba yai sharai kin trai but men shem sngewbha kin trai yangi trai ba pha ai ka bor halor la ka jong ka balang nadu ki nong sharai kin trai pastor kita men besan ki khot ka committee balang ki jeseng trai baroh ki ba po ka balang ki Jingiaseng Kynthei ki nong kit kam ki jong ka ki Jingiaseng samla ba ki nong kit kam ki jong ki ba kunju kin trai ki Jingiaseng kana ai hangi kin ki baroh ya ka ka mensiam bangi la ko trai ban tre ban yalap ya ka gospel ko jong me kin trai kat pa merang bu isen e yang hang nia sla per the kin trai o ya trai ya ka pangin la ru kin trai ban im sha kata ka jinglong janai ka jinglong hok kin trai o ya ka pangin long kita ki start bat ki ba yai kum kita ki ba start ka ba sil spa no ya ka po ba bengin long ki ba yai sharai ba yai dwai bengin yai up a trai tat hadu ma ben wan kin ban shau yangi trai ba pha tu long ring kat a trai ya ka ni ka jing shakri ka jongi ki brang sa ba kham tam kin trai ngi don se ka we ba ka jing shakri ka ba khat du shi bet jan bit kin trai ba men long ring kat ba ki nong yeshim ban ta baroh kin trai ba ka ni ka sngi baroh ko we kin trai sngo bat priang ki jing dwai ki jongi ngi nge scam ba me sngo ba men ju ba kin trai da ma bat lekalet ya ki light ki let ki pop ki ringkang ki me pen so si me na ba kerteng ka jong Jesus Christ ngi ngu ida mi pangan ki priang ki ni baroh menta shi do pom chu kudro amen. Penpau jing sngonggu ya Mrs. Nishalin Karlingdo ibla pulih penjungi ka ketien ke jong Blei bar ke jing tuai Blei nang kyrkhu ya pi bar ke jing shakri ke jong pi hagani ka puar ngila poi shakawai bar ka benta ha banginyo sngow no e ka jing ruai kwa na ka Jingiaseng Kynthei jong ka balang. Nongkren I, U Blei, Balang Presbyterian Mawroh, Carienea L, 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 U Blei, Balang Presbyterian Mawroh,
เป็นเครนกลอยยาลาจิงอิมนากะเป็นตากะจิงวานูทรายจงอินเป็นเครนกลอยบันอิมกาเมนซิมออนละจิงเล่นนางนีลาวายจงอินเป็นเครอายอมจิงวันชองอายอมจิงวานูทรายบางอินอมชูซาตังหากีจิงลิงโกฮากะอายอมจิงวันชออูทรายI Blei ya ka choir jong ka Jingiaseng Kynthei namar ka tu ka jingruai ka ba sngau thiang ka ba kilapen ki bala ai pleng jongi ka balong rukum ka khubor ka ba khot engi wei pe wei bangin pen long ki bala pen kre no kloi namar ka jingwan utrai ka lajan to U Blei nang kyrkhu ya phi baroh ba phindang la ban syakri ya u leng ba ki jingruai mentang la poi syakwi ka benta ngin priang no jing ai ngu but Adin pediang kijing aingu asam bahaban kerpat itu menbesan esling do ba indoi pen kentang kijing aingu. Doi doi. Au Blei bok pa sngewbha peneng. Kumni patrai bi ngiwan ban aingu yame ni kapor sing no phai sngi. Ngai ngo tabi malong Blei bodor kat ke jing im ke jongi baroh malong Blei boy lam yingi chai kinrat habangi la kum de ban kiu ke yin ke bakhuj bakentang ke jongmi ya ban yo ban sakri ban pendan burom ye me tabi ho ngai ngo tabi bamla dor kat kham tam ye ke Jingiaseng Kynthei habala la ata kinrat ban pendep di program bapher ngi ki tayo bladep atabi Nyo I tekenda kabor ke jomi kamji no namata jongki tabi I habagila tekenda ban pendep ya kam ke jomi ya kabame tekenda mle kyrkhu kurpang ya Jingiaseng Kynthei tekenda isne tekenda namar katan dorang kat yaki bagi nang la tekenda basakri ban pendem rom keteng bakhut ke jomi ho tabi kum kilong kemi kidon kebenta ke bakrau tekenda man perhem tekendrat ya ke jing sakri yami tekendrat kalong ru tekendrat ke bai bor am sim tekendrat ya ke balang hi baroh ke wei tekendrat isne mandor kat ya kinong lam ke jongka tabi bagi nang la tekendrat man penja ya ke kam ke jomi bani ke por tabi ngiyo komne tekendrat bang kiu ke yin ke jomi ya bunyo tekendrat ban sngap ya ki jingruai bat ki khubor ka ktin ka jomi hong ya sngo tabi ya ka sur ka bathyang jong ki long kami ya ki bakila ai te kandai ki jingruai ki jong ki hoi tabi ka yom ka jingwan jngo ka jomi ka la jan te kandrat isnei te kandrat ta ma me de lo jong man sem te kandrat yang I wei pi wei baroh mangan long sisa tabi kita ki bala kre lupa haba me wan Jo yang I tekendrat ngin long ki balak re tekendrat ke jing im ke jongi isne tekendrat mendor kat namata jongki tekendrat ki balak pelai ko por ko bakodor ke jongki wara pedeng ke jing bun kam ke jongki tekendrat rei kelala tekendrat kat ni banyak simenta ke jing ruai tekendrat tor ngan kyrkhu yaki ha ke singi por baroh tekendrat don rengkat atrai bi kam tam ne ko por yak sakri ke jomi tekendrat ke sayang kenjat por ban playa ke kecin ke jomi tekendrat isne pengkubor me delo jomen sem tekendrat ai bangyo sngoyo khubor tekendrat kan long sisa tekendrat man pen im ye ki mesing ki batlot ki baswai tekendrat kyrkhu yangi wei pe wei bat tekendrat bangyo sngoyo ke tin ke jomi ho tabi ngai ngu ro yemi abangi wan masakri ban pendan burom yemi trai Nyamaradu ke jing ai ki baret atai kendrat kilong ki jing ai ki ba mem la kyrkhu kurpang
yangi we pe we lambaki kam ki jam ki bangi trai trai kendrat kendiat ngiwan ra syaka kam ka chomi isnei kyrkhu pengketang yaki bakin long ki babet atrai kendrat nam ta ki seng Kynthei ban pen priang gospel ka chomi atrai kendrat kyrkhu yaki baroh ki blano atrai kendrat kin long sisa atrai kendrat ka bor ki snei ka chomi priang atrai kendrat ni jokor kerpat nabak teng trai jungi Jesus Christ ngipan amen. Benta pat ila poi sakoi benta bangin yo sngo yo ka khobon ting ka jong Blei na Mrs. Carienea L penpau ka jing sngo kam tam teman basanru lakdan bla doi pen kentang ki jing aingo Blei nang kyrkhu pi teman basan ba ka jing sakri ki jong pi ka team ba ka Jingiaseng Kynthei KGP assembly kala jit hauni usnem kalong ka ayom ka jingwan jingo kabla penchong nong rim naka gospel ulokas kalnong ka bakhat khandai ka khot ka basang pusang but Mrs. Carienea L in kran halor jongi halor ka sub team ka jingwan utrai kala jan kabla mi na ka team ka ayom ka jingwan jingo kum ka jing pen itho Mrs. Carienea L idei na ka Balang Presbyterian Mawroh kabahap haga district Lom Chilong Sepngi district ka Lom Chilong Presbytery hapok ka Jingiaseng hapok KGP Synod mingi ilong lecturer haga Sora Government College Sora ngi aingo ya U Blei ba uladan rengkat bat pi kong ba pilala ban poisuk hang ni haga balang ka jongi bat sa sisien pan ipdiang sngewbha ya pi bat ni penpau ka jing sngongo ya ka jing long kloi jong pi banya dan rengkat bat ngi ka ni ka Jingiaseng ban sam ya ka khubon ka ktien ka jong U Blei hapdeng jongi kum ka Jingiaseng Kynthei kong ila duai na ka banta jong pi bat ngi ngit scam ba U Blei undon rengkat bat pi U Blei undon ban kren hapdeng jongi leng ba jong pi ban ngi duai ba U Blei ron isnei ban pen kop bor pi da ka bor ka jong men sem ba khon ti shwa bang nyo sngo ya ka khubon na Mrs. Carienea L nginya ruai shwai ka jing ruai ka ba ars pa prapon riu bat hadien jong kata ikong in sa siem mela ka jong ka benta kinsawan labba jing kyrkhu kumbala kular utrai ayom shong pungat kinwan ru ba unong pen un ai labba jing kyrkhu ngiwat jingjau jing isnei la jumat te yu labba ngi kerpat ka jing ruai ka ba ars pa prapon riu Insawan lamba jing kyrkhu kumbala kula rutrai ayom shong pengat kinwan ru bau nong penim un ai lamba jing kyrkhu lamba jing kyrkhu ngiwan jing jiao jing isnei la juman diu lamba ngi kerpan insawan lamba jing kyrkhu ben sim ki briu ban pendim Beleng ri lomban ri toru ai ba un slei sim lamba jing kyrkhu ngiwan jing jiao jing isnei la juman diu lamba ngi kerpan insawan lamba jing kyrkhu angi tu tejur atrai
Mentangi trang ban ngi wat chu Lamba jing kyrkhu chu ai Lamba jing kyrkhu Lamba jing kyrkhu ngi wan Jing giao jing is ne la jiu man Jiu lamba ngi kyrpan Kin sawan lamba jing kyrkhu Atu ai mentangin man Mentangi plabangi kerdo Mentayu jisu ngiman Lamba jing kyrkhu Lamba jing kyrkhu ngiwan Jing giao jing isne la juman Diu lamba ngi kyrpan Hakabening kong ngasngoban penpau ya kaburam bat ka jingsngongu ya U Blei ubala pena yanga lembat ya ikurim ijonga bandan hapering jongpi hakum kini kasngi ka bakerpang kasngi ke bengila ban ya rakhe lembat pi ka Jingiaseng Kynthei hapo ajong kini ka balang ringkat bat ka balang hi baroh kiwei ya ka woman Sunday arhajar arpuar haringkat bat ki balang habaro haringkat ki balang baro hapo ka KGP assembly minta usnem kaburam bat ka jingu ka longru ya U Blei ubala syak pat yangi sahisian ban ya kani ka por ka ba kelut ka ba lait lut bangin nak ban syakri lait lut ya ka kerteng ka jong try ba unong penim jengi u Jesus Christ hadian ki artali ki snem ki bala letno ya ki ba ngimshim laila bandon ya ki jing syakri ki ba kum kini hapo ki yeng mani ki jongi henrengi aingo pat U Blei nama bu penla yangi bengin yadon langkum ni hakani kapor I chairperson jong ka Jingiaseng Kynthei I secretary jong ka Jingiaseng Kynthei ki nongket kam lani ki office bearers baroh jong ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh ki khot jong ka Jingiaseng Kynthei baroh I pastor in charge dong ka Balang walangi songtu bimla bandon lembat ngi hakani kapor ki nong syarai ki jong ka balang ki khot ka committee balang ki long kpa ki badon lang hapo kani ka Jingiaseng lang ka jongi ki samla Kynthei bat shenrang bat kumjuru ki hep ki baret kat ba ki la banya don lang hagani ka por nga ai khu blei pi wei ha ka kerteng ka ba kraw bat ka kerteng ka badon bor tam ka jong try bo unong pen em jongi u Jesus Christ nga shimru ya kani ka lat hagani ka sngi mangaling ringkat baka yeng hi baroh kiwei ngi ai khu blei woman Sunday arhajar arpuar yapi iwei pe iwei haga kerteng ga jong try bat unong pen em jongi u Jesus Christ kong chairperson ngasoban ai khu blei yapi nakabenta ga jing pen ithu ga jong pi yanga hapdeng ki para bangeit ki badon hapo jong kani ka balang hakani ka por ka bamenta nga ai khu blei ru ya ki kentien jing priang sngewbha ki jing ki ba pila kren nakabenta jonga nga ai khu blei yapi bat nga sngewban penpau hang niru ya ka jing sngongu nakabenta I pastor in charge jong ka balang bat dailing ba ka jing ya kren ktien bat I bangala bandon hakani ka por bangala ban yeng hakani ka por bat hakum kani ka sngi ka bamenta klem da klet ru ya I temen besan jong kani ka balang
ibalawan ban pendep ya ka program ka jong I ha ka pratrik ubanai mi arhajar arpuar ha ka balang ka jong I hangte ya ka balang Presbyterian lau so tun bat kum juru ya I temen besan jong ka balang ka jong I hangte ya ka balang lau so tun ibalong du isketri jong ka balang bat ngala bandon ban yeng hakani ka por ha preng jong pi ka bamentaru ka dei lingba jong ki ngashimru ya kani ka lat ban penpau ya ka U Blei kerpang ya isketri jong ka Jingiaseng Kynthei ibala penpoi ya ka shithi baroh bat ya ke jingtip baroh ha ka por ka babiang por bha bat habangala yo pediang ya kani ka shithi na isketri jong ka Jingiaseng Kynthei habanga puli ya ka ngala sngo tieng hadu kata-kata habanga pet ya kani ka phang ya ka ba ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh kala bu ya ka benta banga don banya selok bat pi hapring jong pi hakani ka por namar habat pet ya kani ka sub team shisen pet I kumba ka long ka basuk bha henry haba perkhat bat puson jeliu bha ya kata ya ka kalong ka ba hadu kata-kata bat kham tam rilei nganget ba mapi hapo jong kani ka balang ki para banget hakani ka balang nganget pilayo jingtip pilayo jingikai bha shibun shaphang kani ka sub team kabia day bat kata ka bangi ong ki end times henry nganget ba ki ai baroh ki long ki jingpenya ki bastart ki jong Blei bat nganget baling ba kani ka sub team ka bangan wanra bangan yaslok bat hapreng jong pi kani ka por kan long ka jingpen kan mau naga benta jongi ki batip ki banget bat ki bayai up bat ki bayai pen kre ya kata ka jingwan ASEAN ka jong utrai kan long ru kum ka jingpen kan mau kan long ru kum kata ka jingpen scam ya kita ki bala artitien no shaphang ka jingwan ka jong utrai bat naga benta ki wei pat le sidon ki bam tip le sidon ki bam nget kan long ka jingpen tip bat ka jingkhot kat ba ka por kadang don bangin nget how try ba U Blei jongi tu U Blei undon nam doring kat bat ngi lingba ka ni ka por ka jing shakri ka jongi unya lam yangi bat un kershan lem yangi hapdeng ki jingduna ki babon reun nganget scam ba U Blei undon nam doring kat bat ngi ha ka ni ka kenta ka jing shakri ka jongi ya u kapang ka bangla bo kum ka benta jong ka Jingiaselok hakani ka po ka long kat kumbala shanya hanga ya ka banga day ban kren hakani ka por da ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh ka balong ru ka sub team ya ka ba ka Jingiaseng Kynthei ki jepi sinot sepni ka labo ka baong ka jingwan utrai kala jan bat shapang kani ka sngi ka jingwan utrai laya thu ha ka gospel kat kum Matthias kalenong ka ba arpusau bat ka ba arpusan laya thu ru ha ka gospel Marcus kalenong ka ba khatlai bat kum juru ha ka gospel Lucas kalenong ka ba arpuwei bat ngin syam ba habaro kani ka testament ka ba thmai la tho shaphang ki binta bat ki phang ki ba pher ki be dei bat ka jingwan ka jong uptrai kani ka phang le singila ban ong kalong ka phang ka badei por bha kalong ru ka jingkhot ban pen kan mau yangi ki banget ban pen kre yaladi naka benta ka jingwan ASEAN ka jong trai kalong ru ka phang ka bakraw ka bajeliu bat ka bayar bha henry ngan persang ban wanra hangni kattu kat ni teli ki benta lani ki mat banginya perkhat lang ha kani ka por ha pedeng ini por I balingkot bat nganget scam baling ba kini ki mat ki bangan pensngau hapreng jongpi hakani ka por kin longru ki ban ai hangi ka jingi kai bangin na bangin sngo tho bat penshong nong rim ya kata ya kani ka thim ya ka bala bu hakani ka por ka balong ka jingwan utrai kala jan bat ngala penshong nong rim ya kani ka benta naka lenong jong naka gospel kat kumbau ka gospel jong Matthias kalenong ka ba apusau hi baroh kawei tunginya lit lang U Blei ha ka jingdwai ko khpa jungi ba beneng ngi ban ban ai ngu yami ken try ken rat namangi sung thu ka jingdon ringkat ka jome bat ya ka jingalam ka jome ko try ngidap daga jing sngungu ka ba kraw ken try ken rat
Namara trai Jisu medang syak sngewbha yang i ko trai. Bangin don kat ni ko trai ke yeng ke bakentang ke jame ko trai. Bangin syak skor ko trai. Ayu baka kubor ke ketien ke jame ke don ban kren. Apreng jangi iwe pe iwe ko trai. Jisu ken rat ngawan nak ni ka por ken trai ngamlongi ti trai ken rat. Ngalong tangga syakri ke batelot ko trai ken rat. Ngadang don kam ti trai shibon ki jing hikai ki jing batai ko trai syapang ke ketien ke ba em ke jame ko trai. Ling asyu pen ko ngu ele dia ko trai ka man ke beri biang ke jame ko trai. Penon kam ya laga jong ke syakri ko trai ken rat. Ha ke jing persang ke jongga ko trai ken rat. Ban pen sngau ka kubor ke badan ke ketien ke jame ko trai. Ngalong tang ke tendong ke jing sawa ko trai. Ngalong tang ke briau ko trai. Bangait skem ba mi ko trai ken rat men long ke ketindong jing sawana ke bentar jong aku try abang yang kamat jong me ke ni ka bor ko try ai bang nyo sngoi ka khubor ka ketien ke jong me ko try bak nong ka bor ken try na ka bentar jong aning kong ken try bat ya baroh ki bas ngo bat ki bas ngap ken try ya ka kerteng ka bak khoj ke jong me ko try tu pen ken tang ma me ko try bat tu pen ya me me ke ni ka bor ka padang sa baroh ko try ngashania bang IT ka mon ka beri biang ke jong me amen. Ki para bangeit hakani ka balang kumno ngi sngautho habangi ong shaphang ka jingwan utrai hangi ki bangeit ngi sngautho bha ba haba ong ka jingwan ka jong utrai ka thoya ka jingwan ASEAN ka jong utrai u jongi u Jesus Christ katkum ka jingthmu U Blei na ki bom jukut nadu ka testament ka barim ki syakri bat ki nongya thu lupa ki jong U Blei kila kren syapang ke jingwan ASEAN ke jong utrai bat haka testament ke bathamai ru ngin syam ba u Jisu daladihi u yatho syapang ke jingwan pat ke jong u syakani ke perthai bat ki apostle ki yatho syapang ke jingwan ASEAN ke jong utrai bat lese kelong ke ba bengin batai balei ba ka dei ya u Jisu bu on wan pat syakani ke perthai sahisien Henry ka ketien ke jong U Blei ka batai syai syapang kita ki jingthmu ba U Blei ba u Jesus Christ udai ban wan pat syah kani ka perthai ladangi puli ya ka ketien ke jong U Blei ngin syam ba ka gospel u Yohanes ka nong ka bakhat sao ka khot ka balai u Jisu u yatho ba onlet no shabneng ban pen kre ya ka jaka na ka benta jongi bat ondau ladep ban pen kre ya ka jaka na ka benta ki bangeit on wan ban shau no ya kita ki bangeit banya don lem ban u hangta ka gospel u Marcus ka nong ka bakhalai ka khot ka ba apun rio ka bat ka ba apun yo le thu ba utrai un wan ha ka bor bat ka buram lem bat ki angel ki jong u ki banya put ya ka jingsawa bakraw ka turai un pha no ya ki angel bakin ya lumlang ya ki balajit ki jong u nadu ka bakut ka perthai shadu ka bakut ki beneng bala ong ba hakani ka jingwan ka jong utrai on penya khlat ya ki lang brot na ki blang kata on penya khlat ya ki bangeit na ki bamngeit haka gospel Matthias ka nong ka bakhat riu ka khot ka ba apnyo ba ka apupra kalia tho Bau Jisun wan haka buram ukpa lembat ki angel jong u baron ai ka bainong haki banget kat kum ki jingle ki jong u ka kitab jing pen pau ka nong ka ba arpu ar ka khot ka bakhat ar ka ong hakmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka don lembat nga ban ai nong ha uwei pa uwei baroh kat kum balong ka jingle ka jong u Apostle Paul shithi ka baning kong ki Thessaloni ka nong ka basaw ka khot ka bakhat lai hadu ka bakhat khandai la ya thu baru ong baka jingban u Jesus Christ ka long ban lumlang yaki bayap bat yaki badang im bat on rong no yaki hakilo o ban yashem bat u Jesus Christ lada habang yishim ka lumlang syapang kata ka jingban ASEAN ka jong utrai ngilaban ong Bakalong ka kani kapor ka jingwan ASEAN ka jong utrai ka long ka jingkut jong ki baroh kapor ka bakhat do kapor jong ka jingpendep ya ki jinga tho lupa baroh kat bakum ka ketien ka jong U Blei kapor ka jingpenya khlat ya ka hok na ka pop ya ki riu khoj na ki bamman ya ki kristan ki bashisha na ki kristan ki bamshisha kapor jong ka jing siu spa ya ka balang
hakaba unong let kurim uyashem ya kan nong let kurim kapor jong ka jing bishar ka jing pen kesan ba kapor ka jing pen rem kapor jong ka jing suk na ka benta kita ki ba yai ne bat ka jing yam kthang na ka benta ki tu ki bam sut nyo ya ka jing khot ka jong U Blei kapor jong ka jing kermen bat kapor ka jing babi junom kapor ka jing pendam no ya ki ki barim ba kapor ka jing sedang ya ki ki bamenta kata kalong ka chaphang ka jing wan ASEAN ka jong utrai henry ka jing kelipat kalong lanu utrai unwan ngange babuan na preng jong iru ngiju keli ya kani man na kasngi lani ngiju ya kren paralog hi man na kasngi haka gospel kat bakut haka gospel Matthias kalenong ka ba apusau ka khot ka balai la ya tho yangi bakat ba u Jisu udang shong haulum olip kini ki senran ki lai wan jar sho Jisu bat ki labo artli ki jingkeli hau hakmat jong u Jisu kawai ni kita kalong lanu ba kini ki ai ru kinlong bat ka ba ar ka jingkeli kalong ka ba kumnu ka dak ka jingwan jongme bat ka ba wai no kani ka perthei ka ba kumnu ka dak ka jingwan jongme bat ka ba wai no kani ka perthei ngange ba kani kalong ka jingkeli na ka benta jongiru iwei kham tam habangi yo ya ki jingja hakleng saudong kani ka perthei hakleng saudong ka rin dia ka jongi bat kumjuru ha ka jela ka ba ka jongi hakini ki sngi ki bamenta hoi utrai Jisu ong haka lenong ka ba apusa ka khot ka balai punriu ong shapang henry shapang kata ka sngi ba kata ka poru om dan batep lemne ki angel ki beneng henry tang ukpa jongahi henry uai pat hangi ya ki jinghikai uai ya ki jinghikai ha ki senran bat ngange baki niru ki long ki jinghikai na ka benta jongi kumno bengin la ban sngo tho kat bengidang ap ya kata ka jingwan ASEAN ka jong utrai ngakwa namar kata ka daw hagani apor ban ya puson lang lingba ini ipor ibalingkot ya lai teli ki mat ki badon hagani ka lenong ka jong ka gospel Matthias bat ki don ka jingade ka bajan bha bat kini ki jingkeli ya ki ba ki senran ki jong Jisu ki labo bat ngenge ba kini ki jinghikai kin ai bor yangi ba kin nongru ka jinghikai na ka benta jongi habba kum ki bange ngiai ap ya kata ka jingwan ASEAN ka jong utrai kamat ka paningkong ka jinghikai na uding dembor u Jisu ong tunang tia ya ka parshi na uding dembor haba ka tanat jung kala khilung bat ka seisla pitip bakaliur kala jan kumju ma phiru haba phin yu ya ki ne ki ai baro tutip baka lalong hajan ha ki jingkhang hakini ka parshi u Jisu ukren shapang ka jingkala ka ayom lani ka jingkala ka por da ka bepindan kam yu uding dembor kum kanuksa uding dembor ulong ubami kenrei bha hakari Israel hakipo jong Jisu bat kumjuru hakini kisngi kibamenta baloong ba hagini ki jakala ya thu ba ka potlang uni uding dembor umsei satya ya kisla bat ngila banyo yakini kisla tat hadu kani ka perem bangi sedang banyo yakini ki shulut hauding ban udeng uban ningkong udeng ban ningkong na pereng ki jingthung baro ban khelong bat ban sei yakisla bat haba ki briu ki ya kata ka jingkhelong hakisla jong udeng dembor kitip ba kaliyor kalajan bat kumbalong ki jingkala hauding dembor kapin baka ayom ka bathamai kalajan kumjuru ki jingja hakeleng saudong ka perthei kipin baka jingwan utrai kalajan hadu kata kat boon ong ha ki jingkhang hoi ki don ki nong batai ki boong ba uding dembor ya ka ba utrai ulakren ka tho ya
ka jing khilung jong kari Israel bat ki ong ru baka jing penlong ya kari Israel haka snem khat khandai spa sau pupra bat kum juru ya ki jingja ki ba buat hadian kita kilong ki ba utrai uthau shapang kata ka jing khilung jong kari Israel bat ladangi pai shika gospel jong Lukas kala nong ka ba at huwei ka khot ka ba at khandai ka ong tu khmi thu yau dieng dumbur bat ya kinja dieng baroh bat buan ki nong batai ki ong ba kani ka thau om tang ya ka jing penlong ya ka ri Israel bat ya kata ka ba bat ya ka ba ka ri Israel ka la ban capture ya kani ka Jerusalem Henry la batai la ong de kini ki nong batai baka thoru shapang ka jingyo lai luat jong shibon ki ri ha keleng satlak ka perthai hadien ka thmaba ka baar la dangi puli ya ka history in shamba kata ka jingyo lai luat jong ki ri ha keleng saudong ka perthai ki wan orlong hakini ki spa snem ki ba arpho but kumta buan ki ba kren shapang kata ka jingpenya seriem yo ding dumbor bat ki ki jingja ki be dei khamtam e bat kari Israel Henry buan ki wei pat ki nong batai ki nge bakani ka jing batai ka tam ya kani ka jingmut bat ki ong ba u Jesus Christ ukren be thek shapang ka jingkala ka ayom lani ka jingkala ka por ka ka bangakwa banwan ra hangni ka long para bangeit be yen nganget pis ngies sngewbha bangi ong ka parshi ngies sngewbha bangi ong ka parshi bar ka ka bangikwa ban pinle jimbot hakani ka po ka long ya ka tu ka khot ka balai phulai ka ba ong ka tu ka khot ka balai phulai ka ba ong kumju maphiru haba phin yo I ya kini ki baroh to tip bakaliur kalajan ka ba u Jisu uthmu lani ummut haba ong haba piyo ya kini ki baroh to tip bakalong hajan don shibun ki jing batai shapang kini Henry hai jing sung tho ibaret e jonga ngange ka ba u Jisu ong ya kita ki baroh ki thau ya gitu ya ki bangila ban shem hakani ka jo kalenong ka ba apusau nadu ka khot ka ba sau ter bat ngin pet ko ki parbangen ya ki ba u Jisu ulakren lingba kini ki khot nadu ka basau ter ki badon ya ka Bible kin sngewbha ban ya pet bat nga ya kani ka benta hagi di khot ka basau ka basan u Jisu ong to sumar ba unu unam syukur ya pi buan ki ban kam ya la dia bekilong ki bana u Chris bat kin syukur ya ki ba buan kum juru la da pipet ha ka khot ka bakhat wei ka ong kin mi kinong ya thu lupa lam ler ki ban ya lam bakla ya ki banget bat shibun kin ya bot ya ki par banget la ong ba kinong ya thu lupa lam ler kin don hakeleng ki jaka kin ringpa ya ki babun na ki jing shisha kat bakum ga ktien ka jong Blei da ka ba pin bakla no ya kan nongrim ka jinget ka jongi ni shem ya kini hakini kisni ba kini ki nong ya thu lupa lam ler ki nong hikai ki ba bakla ki wanra ya ki jing hikai ki ba bakla ba ki jing plamen siem ki jing pla shemen siem ki bam shisha ban kring ya ki banget shaki ki ba kham is ngotenat shaki ki ba kham isong shit ko ki para banget ba iet ni yo I hakini kisni ba shibun wat na pedeng ki banget ru wat na pedeng gitu ki baju ya kit ki baju ba ya ka kam ka jong utrai ki sha yalam baklano shakini ki jinget ki bathamai bat ki jinghikai ki ba bakla ngimla ban len ko ki par banget be don ru shibun hakini ki sngi ki balet ban shong shiki cloud shiki betap ban up ya ka jingwan ka jong trai don ru ki bala no ya ki jing trai ki jing ta ki jongki ki bala no ya ki jing puli ki jongki ban up shak ya ban up ya ka jingwan ka jong trai lingba kini ki technology ki bangi ha kini ki sngi ngila ban yo hakleng ngila ban yo ha bangi pet lingba kini ki television ki jongi lingba ngi pet through ki lingba kini ki internet nginyo ya kata ki jingalap
Yaki benta ki ba pher ki ba shisien bangi pe ngi sngewbha ki ya ha phadu kata na ka benta jongi henrei ko ki parbangi ngan ong ya phi ngi hap banlong ki ba husiar nalo nang taro ngi im hakini ki sngi baki ni ki no hikai ki kini ki ba pin bakla no ya kata ka jinget ke jongi ki wan rung hadu ki yeng ki sem ki jongi ban persyang ban kring te parbangi ya ki balanget ki jong utrai ki balanget ki jong utrai ngi im hakum kita ki por bat ngi hap banlong ki bahusiar hakadu khot ka ban rio ba ka ban nyo ujisu ong bakin don ki thma ka wei ka jaj ban rio ka nyale ya ka wei pat bat ka himaru ya ka hima nang ta shu ong kin don ki nong ki nem snew ki jingyap them ba ki jing khnyo jumai habun ki jakam kat kum ka United Nations official website ke jingyale thma haka perthei kilanang bun nakwe ka por shakwe pat ka perthei kilanang long haka jingbam shong suk haka jingbam shong shngan bat ko ki parbange ngitep ha shapang kani ka thma hapreng ka Ukraine ba ka Russia ka brang ya hadu kini ki sngi ki ba menta bat nalo nang taru kat kum ki report la ya thu ba ki don hadu shipau tali kita ki jingyakan at hapreng ka wei ka ri bat ka wei pat bat ngimla ban tip hakanu kanu ka por kini ki jingyakan at kila ban kelang ngi hap ban shuab stang ya ka por ngi i ko ki parbange ya kini ki sngi baka don ka jingyale apreng ka wei ka jat ban rio bat ka wei pat ban ka bakam i shir kai shu ka bang i ha kini ki sngi ka long ka jingyale ba ki thma ha ki long yeng ki long sem wat ha kita ki long yeng ki long sem jong ki bangeit ru bat ladangi phai shaka jinglong jong ka maryang ngi yo sngo bakat baja kini ki natural disasters ngi ongbet bakadi ka climate change kadai be ka climate change baka Center for Research on Epidemiology of Disasters ke yathu batang house nem arhajar arpo way la don hadu sunspa andru pusantali kita ki natural disasters Haus hauniu snem arhajar arpu ar hadu uniu benai uba menta ku ki parbangen ngi sakhi dalaki jongi khmat ngi sakhi lingba ka media ngi i kata ka jinghap tha ka bajur ka jinghap jong slap ubajur ka jing shlei ka jing twa ki khendo ngi yo sngoru shapang kata ka jing shet ka bala palat ya ka 20 degree Celsius ko ki parbange ngi em hakini gisngi hakabang yo i bawat ka maryang ru ka bitar menre bat nalo nang ta om dei tang kini yo i lingba ka report ru kabare thu shapang ka jing rengat jong ka wa Euphrates ya ka bala ya thu lupa ka kitab jing pen pau ka lenong ka bakhan riau nang ta shu ru lai thu shapang ka ta ka jing rengat jong kani ka Salt Lake lai thu ru shapang ka jing rengat jong kini telong nalor kini ki jing ta ka maryang ngi iru ya ka jing dan shibon ki crisis nginom la bangin ya kren lot ya kita baroh hang ni kadon ka humanitarian crisis kidon kini ki economic crisis hakeleng saudong jong kini ka perthei ngi i ki crisis ki ba pher but ladangi phai ru shakawei pat kalyang kata ka jingdon jong ki nem sniu ka jingdon jong ki digi jingyap them ki parbangai laong ba ngi im hagini gisngi hakiba don shibon ba ki jingpang bat kat kum kani ka disabledworld.com kai thu baki don hadu khandai pho jat ki jingpang ki ba omla ban pen khia hadu kini gisngi ki ba menta but ka World Health Organization ru ke thu baki don hadu arpo tli ki jingpang khlam but ki jingpang ki baya bit but kini ki long tang hadu usnam arpo nginum glet ko parbange be yet ya ka khlam ka blawan link shop ya ka perthei hi baro khwe ya ka ri ka jongi ya ka jala ka jongi hi house name arpo but ki start jong ka medical science ki ong bakani ka jingpang khlam kandang yai don kat tu kat ni por ngi im hagini ki sngi hakaba ngi yo sngau ngi mat ngi shem shapang ki jingpang ki ba pher hakini ki sngi ki ba menta but habangi pet shapang kini ki jingja baro ko ki parabange
ngasngo kumba kia dei bha bar ke kaba uyones ulaya thu lupa haga kitab jing pen pau kala nong ka ban rio ka be dei ba ka jing the no ya ki hinyu tadi ki plyang ka jing bitar ka jong blei haga khot ka ba phra u jisu ong kini ki dong tang ki jing sedang jong ka jing janjar ni nang mat ya kum kini ki jat jingja hakini ki sngi ki banwan bat nginum semua pela ko ki par banget habakum kini ki jingja ki wan hakini ki sngi ki bangi im hakadu khot ka bakhandai u jisu ong bon kan mat ya ka jing pen chitom namar ka jing jongki hautrai dan na preng jongki ru kin long ki mater naka benta ka kerteng utrai bat ngi sngo chapang ka jing pen chitom jongki banget hakini ki sngi ki pamenta ka de khot ka ba shipho ka ong shibon kin ya thut kin ya de parlok bat kin ya shun parlok shu ka de khot ka ba khat ar ka ba shakmat ka ong te namar ba ka pop kan man bon wong ba ka pop kan man bon kani kap thau shapang ka jinglong ka ba om kwa ban pen dem ne pen ko ngo hakanu kanu ka an ne hakanu kanu ka hukum bat la dangi ong da ka wei pat de ka kentien ka don kata ka lawlessness ka don ka lawlessness hagini sngi ki ba menta la dangi phai ka testament ka ba thamai ka kentien ka jingpen khen ya ka an ka thoru ya ka jingele persha ya ka hukum ka jong ublei bat para banget be ye la da don kum kata ka sngi ko ki para banget ba ye kala dei menta ngi im hagini sngi bat hagini ki por ba wat lada ngi tip shapang ka hukum ka jong ublei henre ngi jiet ban om ko ngo yaka ban om sut nyo ya ka hukum ka jong ublei bat yat bat bun sien yat nat no na ka hukum ban ngi im klem ka hukum ngi im hagi sngi bangi ong bakani ka long ka materialistic society ka bangi be tang ye ki bakin japar thai ba tang ye ki ban pinhun na ka benta yara di shimet ka shithi ka ba ar u apostle shiki timothy kala nong ka ba lai ka khot ka ba ar ar hadu saw ko ong kumni nama ki briu kin long ki ba iet tang yala die ki ba iet sbai ki ba kren sarong ki ba de kraw ki ba kren sniu ki bam ko ngo ya ki kimi ki pa ki bam sngu ki bam khoi ki ba klem iet yala ka kenja ki ba klem map ki ba kren siar ki bam sutnyo ki ba runar ki bam iet ya ka ba bha ki nong di lok ki ba hangamei ki ba le meng ki ba iet ya ka jing sngewbha kham tam ban ya ka ba iet ya U Blei ki ba don ka dur ka jing rio blei henry ki ba lenno ya ka kini ya ki ba u apostle Paul u ong shau Timothy ki long ki jinglong ki ba long mar persha kat kum ka hukum U Blei hatungi miu i ya kini ko ki para bangen hakini ki sngi ki ba menta ngim don kam shu bangin batai ki ei kita ki jing sniu ngi yo sngo ya kita man la ka sngi bat para banget ba i ngin num ya jingai henry ngin examine yala die shimet hatungi don mo ya kum kini ki jinglong ngin examine yala die shimet ngin pet haki yeng ki sem ki jongi kum no ki long ngin pet haki shnong ki thau ki jongi ngin pet tang hang ni apo ka jala ka jongi ko ki para bangen nama bon na preng jongi ki ba shong basa ka ni ka jala ngilong kita ki kristan ngi khot yala di bengi long ki khon ki jong blei henry ladangi pet sau dong ka ni ka jala ka jongi ngi yo i ya ka ka jingjer si ko ki para bangen ka bala sar hak keleng ka ni ka ri ka jongi ka ni ka jala ka jongi ba wat ladangi don shibon ki balangen hakan ngi bala don ya ka jingen how chris nga ino namar kata ya kan ni hangi marwei bengen jubab ban lada kan ni ka por ka bangi im ka dap da ka pop nginum kno yanu ko ki par banget ba yet henry ka daw ka long manga bat mapi balei ngo ong ya kata namar manga bat mapi nilong kita ki khon ki jong blei
ngilong kita ki meluk, ngilong kita ki jingshai, ya ki ba U Blei ula khot yangi, bangin long ki nongra tin sim ki jong ukris. Lada ka por ka bangi im ka sniu haduk kat ni, ka day namar bangi la klet no ya ka jaka ya le ka jongi. Ngila klet no ban kieng ya kita ki atiar kum ki bangeit ki jong utrai, ban ngila sngewbang bandon hakata ka madan jong kani ka perthei. Ngin husiar ko ki parbangen hakum kini ki sngi. Ka khot ka bakat ar ko ong ka jing ie ki babuan kan man kriat. Ka jing ie ki babuan kan man kriat. Kum bakalong ha ka balang ha Ephesus. Buan na ki balang bat ki bangeit yakini ki sngi ki bamenta ngila do no ya kata ka jing ie ka baningkong. Ngila hiar palat ha ka jing ya selok ka jongi ka marmet bat U Blei. Ngila ie palat ya ki ki jong kani ka perthei bat ngila klet no ban im na ka benta kani ka perthei ka ban sawan. Ka perthei ka ring pa ya ki Kristan bala pen paino ya ka jing ie ka jongi ya U Blei shaki ki balong ki ban pen sngewbha ya ka maladi usoitan upen thami yangi da ka ba upen jingai no yangi bande ya ki balong kat kum kamwan ka jong U Blei usoitan upen dap ya ka mensiam ka jongi upen dap ya ki kejat ki jongi ya ki jing perkhat ya ki jing pusan ki jongi da ki jong kani ka perthei but ngila nang rings dot ko ki parbangen pe ye ha ka jing ie ka jongi ban shakri ban mani ya U Blei uba kraw U Blei uba kentang U Blei uba penlong yangi kumnie kumbangi long ngangen ngila ban kan mau ko ki parbangen kalong ka jing shisharu bahau snem arpo habala don kini ka lockdown bat ya ki yeng mani la khang khardep ngiya khnyum ko ki parbangen bangim yo ashu bangin kiu shaka yeng ka bakentang ka jong U Blei ngi khnyum ngi ong hang no ka ta ka jinget ka jongi bat ondala la pinjun surya kani ka lockdown haba ya ki yeng mani ki la ple ngilang khmi lenti bakini ki yeng mani ki jongi ken shlei Henry kim shimlong kum ta ko ki parbangen nganget bawa rakani ka balang ka jongi rogi ka jong pi ruang ni pishem ya kata ban nakawei ka sni utrai shakawei pan dadang duna ki bawan shaka yeng ka bakentang ka jong utrai on ya kren ya ki sni po ya ko ki parbangen ngenya kren tang ya ka sni ka bakentang ka jong utrai ngi bat shisha kalong ka jing shisha baka priority ka jongi kamdei shu ya U Blei ningkong Henry ngila bu ya ki jingdon kam ki jong ya khamat bat ya U Blei shadien ngem khen kentang shu ya ka sngi ka bak kentang ka jong utrai ya kata ka sabatan bun na preng jongi ngi na pen bun kam no wat hakani ka sngi ka bak kentang ka jong utrai bani ai ya ka por ka bak khendiat ka jongi sha utrai bat wat habangi wan sha ka yeng ka bak kentang ka jong utrai ru ka don ka por ti ko ki par bangi ka bangi sngo that bangin shong bangin snap ya ki jing ya thu khana ki ba jong namar ngi ya kerki banya be ki kam ki jong ki kam ki jam ki jongi ki longkum kita ki sngi ko ki parbangen ki bangi im namar kata ngim tip ko ki parbangen ngim tip ke ka banjanang ni shakman ki por ki nang kala da shisha kam dei tang hakani ka jela ka jongi kam dei tang hang ni shlong ko ki parbangen hendai kala ja kum ni hakleng satlang jong ka perthei ka khot ka bakhat sa ko ong baya ka gospel jong ka hima onya lap ha ka perthei baro empat juja ha ka history jong ka perthei ba hakabala yo banyalap ya ka ktian U Blei shakleng ka perthei but kumbaka long hakini ki sngi ki bamenta ni don ban aingo U Blei baling ba ki kor ki bor ka juk ka bamenta ka jingsuk hakalik ka wan ka bat ka jingla ban sngu tu oktian ya ka gospel utrai lala banyalap hakleng ka perthei bat ka jingmi nakini ki jingtrai mission ka long da shisha ka bakraw Shibun ki beriu kila tip shapang jong Jesus Christ kila mat ya kani ka jingpen im haki tu ki jaka haki ba manga bat mapi ngimla ban mudur baka gospel ka jong utrai kan poi Henry ki ja haki ni ki sngi ki bamenta U Blei uya keleng ka perthei ban pen sngo bat ban kta ya ki beriu lingba umensiam u jong uhi lingba kini ki jingiaseng lang ni lingba ki kor ba ki bor ka juk ka bamenta ho ko ki parbange ki dang don shibon ba ki bampat tip
wat tang ya ka kerteng ka jong Jisu ru heneng nget scam bara ka jingroi state jong ka technology ngim ata tien baya ka gospel ukris onna ban pensapriang hakling saudong kani ka perthei ki parbanget ki ba iet ha ukris habangi perkhat chapangini ki ai baroh ki jingja hatungim sngo baka jingwan utrai kala jan nganget bau Jisu hi daladie upen kre ya ka perthei na ka benta ka jingwan pat ka jong ka khot ka bakhat san na ya thu chapang ka jingwan jong ka jing ijli ba pendo kumbala ya thu lupa do Daniel bat hakini kinja bat habakini kinja kitu ki bah judia kinya phet yap no na ki shnong jong ki Jisu ya thu chapang ka por ka jing kor det ba ha ka khot ka ba ar phuwei ka por ka bam pat julong menu ru bat ka ban jashu lanu ru ha ka khot ka ba ar phulai ka ba ar phusau Jisu sashi sen pat umaham chapang ka jingmi jong ki krislam ler bat ki nong ya thu lupa ki balam ler bat ha ka khot ka ba ar phusan Jisu Christ wong hakmi nga la yathu lupa happy hakmi nga la yathu lupa happy but ki dei ki ni ki ba Jisu upnya seriem ya ka jingkhelong ka tanan udeng dumbor ba ka jingsei ya ki sla jong kini ki kin ja hashwa ka jingwan asien ka jong utrai kumta haba phin yoi ya kini ki baro to tip bakal hajan ka ha ki jingkhang Jisu wan shen happening jongi ka de yangi bangin tip bon wan shen kumbuwan ka lili ban pen thaba ya ki beneng nadu mingi hadu sep ni kalino ka khot ka ba apunyo ka khot ka ba apundai ka ong ba ka sngi kan poi haba on pendum ya ka sngi bat ubenai bat ki klor ken hab na beneng ka khot ka balai pho ka ong ba ki dap ukhunu briu ken pau ha beneng bat kadai ru yangi bangin tip bon pha yaki angel ban lumlang yaki balajiet jong kat kum kat khot ka balai phuwei ka jingkren jong Jisu hakat khot ka balai phulai ke sno bat kita ki ban saja ki bapen I bakal yor kala hajan ka jingi kai no ding dembor kalong kani to tip ba kal yor kala jan bat ka jingi kai na ka benta jongi ki banget hakani ka por kalong to tip bau baka jingwan utrai ka lajan ha ki jingkhang upol ka shithi jong shaki philip ka upol shaki shithi shaki philippi ka nong ka basaw ka khot ka basan ong to ai baka jingyai sha jong phi kan pau ha ki briu baro utrai ulajan ka shithi u Petrus ka nong ka basaw ka khot ka bahnyo ka ong Henry ka bakut ki baro ka lajan ken u Jacob hakalenong ka basan ka khot ka bapra ba khandai ong tu yai sha aslam ru mapi tu penne scam ya ki don jongpi na bakata ka jingwan utrai ka lajan ngin ken mau ko ki parbanget u Jisu ula ai lupa hangi ya ka jingya thu ka ka banja hakita kisngi ka jingwan ka jong kini ki bangala batai ki dei kita ki jingi kai ki ba Jisu ula ai lingba kita ki ki ban saja hakasngi ka jingwan utrai kamat ka baar ka jingi kai na Jisu ka khot na kalenong ka ba apusaw ka khot ka balai pusan ba ka balai punrio ka ongkum ni ka beneng ba ka khendo kin no Henry ki kitien jonga kinom let no satya Henry shapanga ta ka sngi bat ka ta ka poru omdan batip lemni ki angel ki beneng Henry tang ukpa jonga hi kini ki long artli ki khot ki babot ka wei hadien ka wei bat ha ka ju ka por ki don ru artli ki jingmut ka khot ka balai pusan ka pen I ka jing tikna ha ka kitien Jisu bat baro ki ba ukren ken wanja ba ki kitien ki jong ki long ki ba yaisa junom Henry ha ka khot ka balai phun riu pat ka pen I ya ka jing bam tikna jong Jisu ha ka ba ya dei ba ka por ha ka ba kanja kini ki baro uong tip lanu ba ki ken wan long bat ma hiru tip lemne ki angel ki bhabeneng ru kim tip bat na kit ni artli ki khot ngakwa ban ring jingmot hang ni artli ki ka wei hadien ka wei pan na ka khot ka balai pusan laya thu
hangi ya ka jing tikna jong kini ki na ka khot ka balai pusan laya thu hangi ya ki jing tikna jong kini ki jingja baroh kumbala kro shakman kumba ujisu ong haba pin yo I ya kini ki baroh tu tip baka jingwan kalong hajan ha ka jingkhang hoat lengba kani ka ktien ka jong Blei ngingej ba ujisu Christ un wan shen henrei ka jingshisha kalong balatam ya ka ar hajasnem bat don ki bala artatien no shapang kani ka jingwan pat ka jong utrai jongi u Jesus Christ u Petrus I kumba ula tip lupa shapang ka jing sngo jong ki Kristan hakini ki sngi ki bamenta ya lalani hata ki sngi ki bakhaddu haba ula tho ya ka shithi ka jong u ka ba ar ka lenong ka balai ka khot ka balai ba ka basaw ka ong kumni da ka ba phitip ya kani ningkong ba haki sngi ki bakhaddu kin wan ki nongkren ben ki bayat kat bakum ki jingkwa brai la ki jong hi bat ki daong hangnu kata ka jingkular ya ka jingwan jong u namar nadu ka bakita ki department ki la yo thia no ki baro ki yaisa kumba ki julong nadu mendang long ka perthei u Petrus upen kan mau yangi baki nongkren ben ki long kita ki bale klet khnang ki bale klet khnang ni hakawai pat ka kentien ni ong ba ki long kitu ki bam kwa ban pediang ya ki jing tho ki long kitu ki bam kwa ban pediang ya ka jing shisha ba udai U Blei om dei maki u babat ya ka perthei ha ki ling hokti ki jong u ka jingmut ba ka jing so Petrus kalong kani ba u briu sudnyo ya ka jing shisha namar ukwa ban bat ban yai hakapop bat haki ki balong mar persha bat U Blei kini ki jo ki briu ki klet no ba U Blei ulong u babat ya ka kular uban pendep lut ya ki baroh kat balatho aka ktien ka jong Blei gospel Matthias ka nong ka basan ka khot ka bakhat pra ka ong na ba shisha ngong happy haban da letno ka beneng ba ka khndo kat iwei dak red lani iba kun kindian na ka hukum inom letno tat onda on pendep baroh shu hakani ka jo ka lenong u Petrus hakid khot hendriu bat hnyo upen kan mau ba baroh ki kim shim la long kum jo nadu kabasdang dei da gaktien ke jong Blei bala penlong ya kani ka perthei dei da gaktien ke jong Blei bala penslei om haki sngi jong noa dei ha gaktien ke jong Blei bala penne ya ka perthei hadu kani sngi ki bamenta but dei da gaktien ke jong Blei ba on sa pendo ya kani ka perthei da ka ding ki nongkren ben ki la ban khie ki la ban num nge shapang ka ding ka ban sawan ban penjat ya ki briu ki baman ka ba thau shapang ka sngi ka ba utrai on wan pat shakani ka perthei kat kum gaktien ka ba kat kum gaktien ke jong Blei henry ko ki para bangengin kan mau ba U Blei jungi ulong U Blei babat ya kakular kata ka sngi kan wan U Blei un wan pat jing pen pau ka nong ka bakhat khandai ka khot ka bashipau ka ong namar kata ka jing phla ka jong Jesus Christ ka long ka men siem ka jing ya tho lupa shisha utrai un sawan pat ti kumno pat ngin ong shapang kata ka jing slam ka jing wan utrai jongi haka jo ka shithi hakani ka jui ka shithi U Petrus U beteng but yakani ka jing tho ka jong u da ka baong henry yakani ka wei wat klet ko hebe ye ba ka wei ka sngi ka long bat utrai kum shi hajar snem but shi hajar snem kum ka wei ka sngi ka shithi ka ba ar U Petrus ka lenong ka balai ka khot ka ba phra ladangi ong hajan ladangi ong shen ladangi penan kam yakani ka ktien kloi ngin perkhat le si bakala ban long la shai la shisngi hakatayo kabanwan lani hausnem ubanwan om araja snem but day hangni ba ngi ya pher na U Blei jongi U Blei utho ya ka jingjlan da ka ya ka por ka jong u da ki bam jukut but watla kata ka bam jukut ka slem ban poi onda kan wan kan long tang shiklepmat bat ka ba kampla ka long wat la da ngi ki briong hi haban up da ki bun spa snem ya kani ki jingja bakin sedang henry kin om shimpor pat da ki spa snem ba on pendep ya ki shisien baki lasdang ka wei pat ka jingkeli ka long lesi ka long sakat nu utrai undang penslem ya ka jingwan ka jong u
Syapangani ruko ki parabangit nginum yo ya kanu ka jubab. Henry kata ka jing pen slam ka jingwan ka jong utrai ka don ya ka purpose. La pen slam ya ka jingwan ka jong utrai ban ai lat ya ngabat yang ngi bangin yo ya ka jingkla ka bamut. Ka shiti u Petrus ka ba ar ka lenong ka balai ka khot ka ba khandai ka ong ya ka ni. Ba ka ni kani ka jing ailat ka jong blei na ka benta jongi bangin yo ya ka jing kala ka bamun ka long ka jing pas bun ba ka jing kan rai ka jing ai ka jong trai u jonga ba u trai u jong pi u pol ka shiti ka jong ka u pol ka shiti ka jong u shakinong rom ka le nong ka ba ar ka khot ka ba saw u kubor ya kani da ka ba ong ka jing ai sha ba ka jing sha aslam ba ka jing sbun ka jong blei ka thmu banya lam ya u brio sha ka jing kala ka bamun. Ban tip ko ki parabangin le se u blei u jiet ban le sbun yanga bat yapi le se kani ka long ka sngi ka bangi dei ban phai sho blei ban pan map nakmat jong u yaki pop ki jongi bat ban yo yaka jingkla ka bamun shisha u jisu wan pat kumba ula kular bat hakad khot ka balai pun rio kaya thu ba yaka por ba yaka ya ka jingwan ka jong u don batip lait no tang ukpa ujong u bahabneng ka jingbam tip ka jong jisu shapang kata ka por ka jingwan ka jong u kaya sno ba kata ka ba ki ki jingja ki bia dei ba ka jingwan long brio ka jong u shasla jong kani ka perthei wan ha ka do jong brio u ya u yeng kombalong lem mengi ki brio nakwe ka jaka shakwe ka jaka nangta shushu lapin shoya u but day namar kani ba shim natip lanu ba unwan sha ka perthei ka jingshi sha ka long u jisu utip ba ka day ya u ba unwan pat sha kani ka perthei utip ru shapang ki dak kishin hashwa ka jingwan ka jong u henry ya ka sngi ba unwan wat u jisu ru tip ya kata lait no tang ukpa ubahabneng namar ukpa ubahabneng ula jet bakata ka sngi ka jingwan pat ka jong utrai jongi u Jesus Christ kan long ka balabu re no tat onda ukhon ubriu unwan ngan ong biang saisien ko ki parbangen ukpa ubahabneng ula jet bakata ka sngi ka jingwan pat ka jong utrai jongi u Jesus Christ kan long ka balabu re no tat onda unwan ukhon ubriu bat kumta kamdon kam yang iru bangin tip ko ki para bangin henry bangin hun daka jing tip ka jongi ba utrai sa hisien wan bat ngin yai pen kre na mangi tip ba utrai jongi wan bat lada ki brio kila tip lupa ya ka jingwan asien ka jong utrai lada kila tip lupa la ya kata ka sngi ka jingwan ka jong utrai le si ondon tang khendiat ki banya thu bat ki banya lap shapang kani ka jingwan asien ka jong utrai bat buon ki brio le si ki la banya jngai no na U Blei ngai la di bangalong ka no hikai nga sngo thu bhaya kani bat haba la yo ya kani ka routine na ka benta ka exam ki khenna barabor ki jupen khre ki kot ki jong ki tang chisngi asngi shwa ka exam la dala yo upaya ka routine kalong kum juru ladangi yo lupa ladangi tip lupa ya kata ka sngi ka jingwan ka jong utrai le singin pen tip ngin ya pen khre ya la die tang shi sngi la ni asngi shwa ka jingwan ka jong utrai u jongi u Jesus Christ kumbalong hakini ki sngi ni yo i bakat banang yalap ya ka ktien ka jong utrai kat bananang yalap ya ka shapang ki ki jingja ki ni sngi ki balong ka jing pendep ya ka ktien ka jong utrai hendai kata nginang yo i ya kita ki jing sniu ki babon bat dei namar kata kadaw hadu ki ni ki sngi U Blei u jongi udang aila ya kita ki bala jet ki jong u banyai yalap banyai khot ya ki brio bakin wan shaka jing kala ka bamut da ka bakini ki nong yalap ki ba iet ki jongi ki kedau shiki ki jingja ki ni ki sngi ki ba menta kum ga jingpen kan mau ya ki banget kham tam bakin wan pai pat ha ka jinget ke jong shaka jinget ke jong ki ya utrai namar ko ki par bangengi im shisha ki ni ki sngi
hakabangi yo I ya ka jing pai dien jong bun ki bangeit namar kata ngidon kam ya kata ka jing yai pen kan mau ka ba man la ka sngi shapang kani ka jingwan ka jong utrai ka tien ka jong blei kam shim la pen pau ya ka por ba ya ka jingwan ukhun ubriu namar kata ngin husiar ko ki parbangen ngim dei ban sha yalam bakla hakita ki bakam yala die bakitip lanu ba utrai jisu unwan namar ngi da shisha kini kisngi bon kin wan ban penthami yakita ki balangen ki jong utrai uno ubrio ubabo yakatarik yakasngi ke jingwan utrai ubakla no barabor bat ladadon manu babu ya kasngi bat ya kapor ka jingman ka jong utrai to tip ko ki parbangen utrai jungi Jesus Christ unumwan hakata kasngi bar hakata kapor ka babu ubriu namar ditang ukpa ujongi ubahabneng ubatip ya kata kasngi bat ya kapor ka jingwan ukhon ubriu nang ningin yo ya ka jingikai ba utrai Jesus da shisha unwan pat kadon kam namar kata yang i bangin yai pen kre ngin yai pen dap yaki priang ki jongi ngin yai ap man la kasngi man la kapor tat kata ka jingwan ka jong utrai ujongi kumba ulakular kamat kabalai ba ka bakhat do kalong ka jingi kai nakisngi unowa kadukhan kabalai punyo hadu sau puwei ko ongkom ni ti kumbala long kisngi unowa kum taru kan long kata ka jingwan ukun ubrio na ba kum ta kala long ha kita kisngi ki ba menshwa kata ka jingshlei baki ya bam ki di ba baki ya shongkurim ki ya pin shongkurim tat onda ka sngi ba unowa ula leit hapo kata ka yengleng bat kim shimna sunyo tat onda kala wan kata ka jingshlei ba kala rong no ya ki baroh kum taru kan long kata ka jingwan ukun ubrio onda kum ta arngot kinya don ha kalingkha ya uwela shimno ti uwei pat la eno arngot kinya shong teliat haka yeng teliat yakawei la shimno ti yakawei la eno uji su pen pai yangi shika kitab ka baningkong ka ktien ka jong U Blei shapang halo kani ka jingbatai shapang ka jingwan pat ka jong u da ka ba u yatho khana shapang kisngi ki jong unowa kum ka jingpen kan mau unowa u hakapor baka jing jong ubriu ka dap da ka jing sniu bat ka jing jersi jong ka pop ka bala sapriang bat sothiet hakeleng ka perthei haba U Blei upet ya ubriu ula yoi baka jing le baman jong ubriu kala krau ka perthei bat baka jing temu baroh ki jing perkhat ka donu jong u kila long baman halaka sngi utrai ula kala bamut ba ula thau ya ubriu ka perthei bat ula ong ngan pendam no ya ubriu ya ka ba ya uba ngala thau nakmat ka khendau henry unowa ula shem ya ka jing baka jing isnei hakmat U Blei bat utrai ulawan pau ha unowa ula ya thu ha u ba un sapendu no ya ka perthei da ka jing shlei henry ula ong ha unowa ba un thau ya ka yengleng ban wan besut hapo jong kata ka yengleng mau lembat ka yeng ka sem ka jong u bat shijur na ki kenja ba baroh yakini yang ila man shem haka kitab Genesis kalanong ka ban rio ka khot ka bakhat lai hadu ka ba arpuan kat kum ka kitab Genesis kalanong ka ban rio ka khot ka balai ka thu ba ka shimpor hadu shispa arpusnem ya unowa bu un pendep ya ka jingshna ya ka ta yengleng ngange kat ba unowa urang shna ya ka ni ka yengleng don shibon gi bawan khmi ya ka ta ka jingshna ya ka ni ka yengleng ka bahe kham tam lilei ha ki por ni la ban smau tho amdan kinu ki kor ki bor ki ban yaram ha ka ta ka jingshna ya ka ta ka yengleng henry baroh ha ban pendon kambe da kakti bat lesi ha ka ta ka por ha bakini ki breu ki wan ban khmi ya ka ta ka jingshna jong ni ka yengleng unowa ulala ban yalap sheki breu halor kita ki ba U Blei ula pen pau hakmat jong unowa ulayo ban yalap yaki ula khot yaki shakata ka jingpen bat ula batai ru shapang ka jing bitar ka jong utrai namar ka pop jong ben riu bat kumta ka don kam yaki ni ki brio bakin thai no na ka linti bamman ka jong ki bat bakin shakri ya utrai henry dan ba phai no na kita ki jing melien ki basniu kat ba unowa urang shna ya ka yengleng
Ka jingim jong ki brio kalong kumba ki julong man la kasngi. Ngan bu hak tien pareng kabangin khamya song thu ba le si. Life was going on just as normal. Kalong normal hadu kata-kata ka jingim ka jong ki brio. Ujisu ong ba shwa kata ka jing shlei Kia bam, kia di, kia shongkurim, kia pen shongkurim. Ujisu, ubatai syapang kata ka jingim kabalong kumtahi haki brio. Bat ki brio haki taki sngi jo unowa kim sudnyo. Wat ladon shibun ki kentien jing maham na unowa. Tat hadu kata ka sngi ba unowa ulit rung hapo ka yeng leng. Ka jayu, ka jingkang ki beneng kala pliwang. Bat uslap ba ulabba ulawan na beneng ubane sau po sngi sau po miet unowa lembat ka yeng ka sem jong u ki badan ha ka yeng leng ki long tang maki ki balai im baroh kiwei pat ki badan shabar ka yeng leng la rong no yaki da ka kita ki blasha rong no da ka kim shim pai perkhat bakata ka jing shlei kan wan hakata karukom kim shim lapin kre naka benta kata kasngi kim shim lapin kre naka benta kata kasngi ka phangko ki parbange ka ba kongsan hangni ka long ba ki brio hakisngi unowa wat lai ki yo ya ka jing maham ki yai beteng ya ka rukom im jongki kum ba ki long ki bon kam haki ki baret ki bon kam haki ki bakrau jong ka jingim ka jongki bat kim sunyo ya ka jingalap unowa bat kim sunyo ru ya ka jingshna ya ka yeng leng da unowa bat haba ka wan ka jingshlei ki shu ang haka jinglingo ujisu ong haka khot ka balai khundai kum taru kan long ka jingwan ukhon ubriu kum taru kan long ka jingwan ukhon ubriu ngange ke ei ka ba ujisu hangni ukwa ban pen I ka long ba ka jingwan ukhon ubriu ka jingwan ka jong u kan long ka ba sendet ka jingwan ka bam poi perkhat kumbawan kata ka jing shlei kata ka jingwan ka jong ujisu ru kan long sendet lani kan wan kindet ka jing shisha ko ki parabangay kalong bangi im hakini ki sngi ki balong kum ki sngi ki jong nowa ngiyo I yaki dak yaki shin kumala tho hagak tien ke jong blei ngi tep balanang pendep yaki ai baroh ki bala tho hagak tien ke jong blei ngiyo yaki jing maham ki babon ka jing shisha kalong bangi abon kampalat hakini ki sngi ki bamenta la kalong haka yeng ke sem ke jongi ban pendep yaki kam ki jam ki baman ke sngi ngi bon kam ki jing puli ki jongi yaki jing trei ki jing ta ki jongi parabangay bat kumjuru ngibun kam wat hakikam balang ngam ongko ki parabangay bakini kilong ki basniu kilong ki ki bangi day banle ngi hab ban pendep nama kadawa nakabenda ka jongi iwei pe iwei Henry ko ki parabangay ngan ong hakani kapor ka jing shaptieng kalong bayo ngi klet ban penkre kum ki bangay tat hadu kata ka jingwan ka jong utrai namar kata ko ki parbangen ngin habban smau tho ya ka wei ba kamdei ka jing penya klat apreng ki bahayeng ne ki parlok henry kata ka jingwan ka ba klem poi perkhat ka jong ukhon ubriu ka ban pin kendet yanga bat yapi hakata ka sngi ka ba khaddo shu hagir khot ki ba sau pho ba sau wei ujisu upin I ya ka jing im ka balong kum balong man la kapor kum balong man la kapor ki shinrang ki adon hakalingkha ki Kynthei ki lang yong teliat hayeng teliat henry haba ujisu unwan ya iwei on shimno bad ya iwei on e no ki parabangej be ye hakini ki khot nganum ya kren sapang kata ga jing rong no henry ke ka bangakwa ban kalong bagi briu kindang ya pendap ya ki kam ki jam ki jongki kumba ki jule man lakasngi haba utrai jongi u Jesus Christ unwan pat shaka perthai ka jing thaba ka balong kum ka lele kan pawa ki sahit beneng baroh kin khmiet shabneng bat kin yo I yo jisu ulawan kan don ka jing penya khlad ki pat ben riu jong ka perthai
kin diat kin sha rong no daki angel bat kin don ringkat bat U Blei ya kiwei pat on penjot Mathias kelenong ke ba athu ar ke khot ba khat saw ko ongkom ni na ba bun kilong ki bala khot henry kin diat bala jet haba utrai on wan pat hakat hakum kata kasngi kanum dan syuk kapor bangin dang kela ka bamut kiai baroh kilakut no kiai baroh on rai la phin long bat U Blei ne phin long ha kata ka linti ka jing penjot ka bajunom kitu hakisngi jong nowa kila sha kila ngam jelop no haka kitu ki bam sunyo ya ka tien ke jong U Blei hakisngi ki jong nowa kila ngam no haka kitu hakasngi ke jingwan ke jong utrai kitu ki bam sunyo ya ka tien ke jong U Blei on thang yaki haka dujok ding tungin jet haka ni kasngi ko ki parabangei hang nungin dan langin dan ringkat badu Blei bo bonon shaw yangi mangin dan ringkat bo Blei habneng abon wan ban shaw no yangi ningin dan haka taka dujok ding nakini ki jingi kai lightly ko ki parabangei ba ye na uding dombor to tip baka jingwan jong utrai kalahajan na uji su to tip ba utrai unwan da shisha but na kani ka jingi kai ni kisngi nowa to tip ba ka jingwan ka jong utrai kan long sindet klem poi berkhan kini ki jingi kai ki don la ka jong ka jingi per henry ka we ka dak tungin long ki bala pen kre tungin long ki bala pen kre u jisu ong hagar khot ka ba saw pusaw na ba kumta phiru to long ki bala kloi naba hakapor ka ba phimut uwan ukhon ubriyo U Blei na ka benta ka buram jong amen ya ingo U Blei namar ka tuka kubor ka ba ikong ilawan ra deng jongi bangeit scam makani ka kubor tu ai kan long kajing patmai boringi bangin kendit menriau khamtam ning ba kini ki lightly ki mat kajing ikai ka ba ila ai ba kini kin long kum kajing ba men sim bangin kin show ki do no jongi bangin pendan kam kajing im jongi man la kasngi namar kajing wan utrai ning ba ki dak kishin kala nang jan sha ni ai ku Blei ye Mrs Carienea L sun Ibrawan rap deng jongi tu ka khubor ka don bor ka ba kraw ka ba dei por tu U Blei nang kyrkhu ya phi kong bat ka jing shakri ka jong phi bat tu U Blei don kat lem bat phi haba phani phai no sila ka jong ka balang ngi kerpat ya phi ba phin ra deng kat ba ki jing ai ku Blei jongi na ka Balang Presbyterian Mawroh sha ka Balang Presbyterian Lauso tun imla ru klem da pen pau ka jing sngongu na ka benta ki nongi sim benta baroh nadu itaban basan sketri bla ai deng jongi jing penbena ya sketri jong Jingiaseng Kynthei na benta inong ilam jing ruai jongi Mr WM Ramsdam inong tem Mrs ai biang meka kharsa no kit khot jong Jingiaseng Kynthei ki bla lam mi jing ruai pen hemen sim ka basdang jong Jingiaseng benta ki balum mi jing aingo ki khon samlaru ki balle ek recording na benta ka YouTube channel jong ka balang to Blei nang kyrkhu ya phi baroh ba ek jing shakri ke jong phi to Blei nang kyrkhu langingi baroh leng ba jong ke jing shakri bat kum ba isketri jong Jingiaseng Kynthei ilaong kum ka Jingiaseng Kynthei ya wer biang ya phi baroh ki baidan nang ka por ki khot jong Jingiaseng Kynthei na do ka balangi ki khot jong ka balang baroh timan pesan ki khot komti balang ba pen sngewbha ban wan biang la shibet ban senran bat pen singai yangi ka Jingiaseng ka bakhat do jong ka ni ka women sunday ka jingadan kat jong phi ka ai men siamengi bat ka pen hem ro e ka jing shakri ka jongi bentang la pois ka bawai no ngi jing shakri ka jongi to Blei kyrkhu langingi baroh bat ngi ruai ka jing ruai ka ba shis pa phra adin jong ngi jing ruai ngan sngewbha ban kerpat ya teman basan advisor jongi teman basan advisor jongi dan basan PS kan yon ben sepelat ingi da jing kyrkhu penwai ka jing ruai ka ba shis pa phra onda turai beneng kan sawa hajing mi pat baning kong ki bala jet na perthei utrai on wan rong
on the turai beneng kan sawa hang tapor jing khot kan long la ka jing em marwei hang no pen shong on the jing khot yang akan long on the jing khot yang akan long on the jing khot yang akan long shalendet but try jisu ngan shong jing ruai ka basis pa pra. On the turoi bling kan sawa ha jing mi pan ba ning kong ki blajit na per te u try un wan rong nang ta un ya lam no ya ki shakari baso Kynthei in your shot men hang ta lembadu lemwai on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long Shalen den ban u try Jisu ngan le chong on the turoi bling kan sawa hang ta Jisu on mi pao hakin osun bling ba perna on wan xiao ya kiriu ku jong u pan nga jing men ba jing suk un ai ha ba un wan xiao bat ya lam no u try on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalan den bat u try Jisu ngan len chong on the turoi bling kan sawa hang ta por jing khot kan long like a jing im marwei hang no pin shong ga jing bi shar u try ru ka la ap ha jing khang jong pi do pen kre no gloi ban ya su bat u hi on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long on the jing kon yang akan long shalan den ban u try Jisu ngan len chong. Trong ini wai, pada kau ini semino nak yang kebentang kecomai U Blei, isnei yang ban kyrkhu yang kiwei baroh yang mengayo ban pendap, hagane ke janmet, jong ke Jingiaseng ke jongi, yang kertian ke baem ke jomai, kyrkhu kam tam yo sumbai jong ke kertian ke baem ke jomai, yang ke Jingiaseng ke jomai ke labai pedang jongi ko kenran, ai baga sumbai ke kertian ke jomai unyo jakah ke dono jongi wei piwei. Barang mi nang ni ngin song ya ki dono jongi babakan sai so ha ka jing em jongi man ka sngi pelaj ingi nak ne ka por de jing kyrkhu ke bakan sai ke jome nak ba ro ba jing ai ke badap yang ke badap krai ke jong trai bano penem ba e jongi Jesus Christ ke jing e ba ke ba pla ke mamayan ke mandala ke mana bom jukot ke jong blei ku pa lem ba ke Jesus lok ke pasaj bor ke jong thmai bor ke jong men sem ba khoi ini ke jing kyrkhu jong ki lai ho wei blei ba em ba shisha kin shong rangkat bingi wei piwei ke badon hak reko por shong rangkat ru bak Jingiaseng Kynthei jong balang bak Jingiaseng Kynthei bano ke badon ke GP assembly lambik ta baro ke bamane ke bashe kriya me hak ri bak lang satla ke perthai
Nadu mentah syeduk ki bom ciu kodro. Amen.